Chipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pra sandot lai. Chipra Tent House. Namar ka jings ir jong ki ba halor ka jing sapriang ki khubor ba ka jing bam yau khau ba yo ei nak sarkar lani ubale jukhat kum khau baduk lani khau ration ubadon ya kedur kadar ka bali bat ka bai khoj ba bat bala pensirim ya u kum tau khau plastik uba ki ba ki yating ban ya bam hanne gasngi ki bot district Haribhoi lengba ka tanat Food Civil Supply and Consumer Affairs ha ka jingi trilang bat kiwi ki sinat trikam ka sarkar rengkat bat kawai kalat pathai khubor radio ka 93.5 Red FM Shillong Kelepan long ya ke program ban pensyai ba halor kene ke jing artatin jong ki ba halor teu khau hagene ke sngi la samru ya ki tupia bat ki t-shirt ban penlong ke jing ya pentip keleng haba ki ba ki phong yegini ki jan ke balong kum ka waina ki jing pen sapriang kubor halor ke jing skan ban bam ya khau ration laneu khau baduk bo yo ei nak sarkar lawan ban pensyai ba halor kene ka mat dai Dr. DBS Mukim ibidai Assistant Commissioner ka Food Safety Meghalaya rengkat ke jing pen bernya dau RJ Bayo ubadi RJ ka 93.5 Red FM Shillong rengkat ru ke jing syat bat ki drama lengkot ai phong lo di kini t-shirt ba dia ki tupia te yat ma cepat lai long ma Dengit ba pila isto pila yo ke jing pensyai ka ba benya lingba jong madam halo jong fortified rice ho der utau khau plastik waju yang tan tang ya ke social media subha banya pethi yaladi ya ke ai ga jing shisha mo mar nga kema mun chuaru ki ong ba dan kini ki jajat chips ki ong ba oh new di plastic na pet pi thang uni hana oh hana di plastic kita nan perlok you know tapi you pan sdi ran di thang am buing balai udang penyang kumjuru takda wat bahas wa ya ke jing shisha shwa ba pen poi sakta ka conclusion ban sukeno ba udai upasneo ma te sakamjuru pet namar ba pilai I ba uni u fortified rice udon ya uni u sharp plus F te macua pi kena nam de pi pet tibiru am hadu mentaru pi I ban bagi ong ba semua penye kitiar bodon ya uni u ISI mark si ba mar blek ai itu namar ku di udak jangka guarantee ma ban pedi ba kidi kitiar kitar bodon ya uni u markam kemur kidi ba Kemjuru yang uni fortified rice baula don da uni sharp plus F la pentikna ba udai ubah ba ubalong ubate ya ke bormat ke jumpi de perlak hak ke por ngin yo asa ka we ka program tang da ka tien la proof ya ke niru da ki report na ki laboratory ki prepare ki bangi la dek ha ki por ki bala len ni don shibon ba belai na ki district prepare ban penchisha ba kini ki de ki khau ki badai ki fortified rice but ki bomdai ki khau plastic ter si ter ni nang pha ban ter se kini ki khau ha ka bangin yo ban pentikna bayo don kanu ga jaka ka bashim kabu ban kle alane ban pensni upat ya kini ki khau bam jongi ya ka bening kong ngan wan rang achapi ya kai ga jing penshai ka bala ban ya smooth wo lot napdeng jung ki pai ba baro ki badon ki besuk ye ki ban semua tu ada ketien ke ba long simple ke ba bet adu kata ke ba nginum dan keno ka jeng artetien beli ukhau la ban fortified la ne ban pen klan yau ni ukhau bang ibam da ki vitamins ki prepare kadau ka long ba ngismau tu ba kumnu la handle la ne la wanra ya ukhau kat ba undarung ha ukhiu jongi ban shet ban penlong ya kaja uhabya leng ban adu na lengkha ter nang ta bade ha ban dung ha ban teliat yu bad nang ta minta lele ki polish ki khau mo kajing pernai jong khau bat kajing pu jong khau kala long shabab palat ha ka ba ki minerals ki vitamins ki micronutrients ki badon kam baro khwai ki laja lut te deina ka daw baladon kam ban clear ya ki vitamins ki badon kam how khau but unique ki vitamins ki bapide ban tip ka long ka vitamin A nang da vitamin B complex vitamin B12 iron folic acid but zinc nakadaw ba kila kuindot kini ki micronutrients but ki vitamins
bat ki ukau udon ru ki ba don hau la pendap additional no nabat tikini kide ki ba yara badu kata na ka benta ka jingroi jingsan jong ka met ka phat jongi bangin yo ya ka jingkoi ke jingkhia ka ba kham bha ka ba kham janai ka Food Safety and Standards Authority of India kalashim ya ka kabu ban fortified lani ban penklain da ki vitamins ya ki santali ki jajing bam bat kata kalong kita ki baki ong ye ki staple food ki bamla setiap ban kiar na ki yeng sedja jongi kata kalong ukau atau maida nang ta kamlo ka umpiang bat kadut balai pade bangiyo i bau tau khau ulong ubapla balai bagi bai ba jongi kia tam kia jet kia bread kia ice niang kia ice yar yo tau khau ubapla ubahang ni akmat jongi kidon kini ki fortified rice ki ba pilaban pet ba kidon kadur ka ba compare ki ba ma pi tip kampha haba pi shet ding shet ayeng pin yo iya kani ka jo te ka kadau ka long ba kini ki ukhau de ubaning kong ubang ha banda jet banda pe kani ka khmat briu jongi kaya lambang kala teng teng mau khasiu ong ka khmat peshet chukor tena kata kadau ngi ha banda penlejing mudru bat ka bor jabing ban keli jing keli ala dia bat ndi ban sha ban ya lambang kala tangda ka khmat kini ki khau fortified kumno la kle vitamin ye ki fin sngo tho da ka bangan batai ba kumno la kle vitamin ye ki ya ki ha ban shim ye khau normal khau bangi jubam man kasngi ki ha ban pendon kam ye ni khau da ka ba kin ha ban teliat leng ba ki machine nda ha bala teliat ulalong powder bat nang ta sakle ya ni khau powder bat ki vitamin Hadian nang ta kisah penyat leng bah kawai ke mesin ban penwan dur biang yu syaka dur jong ukau. Ken reikat ukau bau blei ai mla setia ban penwan dur syu kumju. Kadon ke jing per indiat kensot hang ni hang tai ha ka bau ukau ula per ka dur jong u pinyoi bau ukam stang ha bade pinyoi bau ukam jrong bat kum ta ter ter. Tenang ta pede habdi pyo i ka rong ru ka kham stem bat lani ka kham li sada ban yau khau normal tikani ka pani ba ka bat nang ta sakawe pide ban kan mau ba ka jingkhia jong khau u balak le vitamin kala duna ban yau khau normal ka density jong khau kala ya per hadu kata bat kadi kanikin ka ba pipenlong ye pi ban yo i ban keno ayo bau de khau plastik namar tang susat ula per sedrong kadi ne pai ba kadi ya oi u per sedrong nang ta pede tang super sedrong la de plastik mo lai alam ke social media de la kham trejur social media de namar bala per la sukhain be plastik mo to namar beli nga ong sanga kumta kadaw kalong bakipat ba baro keling saudong kiot betang utaw khau plastik mo sani ro kumjo ngong ipi ba ngala keli nakipat ba kibawan bo e ka complain ngong iki pila ju pedem mo yo niu khau kum bakat san minute ar pau minute lani pedem no min miet sachet min step lani sapet khai min step long kum no kidon kibong ong impat kan mau bat kidon pade ki baong ba MP tang sulabu tang sipang rungin da kerjau por basat ru lalwet teu niu khau nang ta kidon ki baong mlap shu per shu ajrong nriu langam no sha po te hatu ka plastik ka longkum tamo tharai ngada ai plastik ye pi ngan pen khap ye ki plastik ngan pap dem ye pi hatu kan ngam no mo sha po adin si teng kentala ne da pi dem men miet ka plastik kan ngam tharai kan ngam da lei ru dei tena kata ka daw ngong ipi ba nringi la sha ya lamba klangi kham stet ti ka imat kani la de yu khau plastik bangila yu ite social media la nang ya jrong dei baro khot ni don phone lut mo
tengah social media ka don man la ka tengkong ye tika penong yengi bangin num penit jingmut bahasu atau dan ayu hau niu khau dei dia nang la ka daw ni wan ban pensyai na ka tanat jong ka food safety ni wan ban pensyai chapi ba dei setia u khau plastik but ni wan ban pensyai ba dei u khau ubala kle but ubala ai da kini ki vitamins ki ba don kam u khau u ata u moida yakini lau clear de ki ju ki de vitamins da ka u iron folic acid but u zinc kum ju kat baya ka dot lapan klan da ka vitamin A but vitamin D nang ta ya ka pniang la at ya ka vitamin A vitamin D but vitamin E